ka Office District Horticulture Officer West Jaintia Hills Jowai ka la pynlong ïa ka exhibition ba shi sngi ha Chutwakhu Indoor Sports Hall kum shi bynta ban pyni rong ïa ki mar rep mar riang ba kynthup ïa ki jhur ki syntiew bad kiwei ba la pynmih da ki nongrep jong ka district bad ha kajuh ka por ruh ban nang pynsngewthuh shuh shuh ïa ki paid nongrep halor kumno ban nang lah ban kyntiew shuh shuh ïa ka rep ka riang. U D Lyngdoh, Horticulture Development Officer West Jaintia Hills, haba pynsngew ïa ka jingmut jong kane ka exhibition, u la ong ka pyni ruh ïa ka jingjop jong ki nongrep ha ki kam ba ki la leh la ha ka rep jhur, thung syntiew, ri jingri bad kiwei ki bynta ba ïadei bad ka rep. U la ong ruh ba kine ki jingthung ba pynmih da ma ki hi ki long kum ka spah bah, kumta donkam ban pynneh pynsah da kaba sumar khamtam ha kum kine ki por jingkylla ka suiñ bneng. Na ka liang u kongsan jong kane ka sngi u Andrew Shullai MDC haba kren u la ong ba kum ki nongrep dei ban sngew sarong ïa ka kam namar ba ki dei ki nongpyndap jingbam ha ka imlang sahlang bad ruh kiba pynïoh ki vitamin bapher bapher lyngba ki jhur ki soh na ka bynta ba ki briew kin ïoh ïa ka met ka phad kaba koit ba khiah. Te haba die te leh man complete kata ka rep ka riang ki lada ym em ki kynja sboh. Kynja sboh mut ki wan na ki u mih na ki jingri ïong phi. Ïa man ri masi, ait masi, sboh ait masi. Lei ki ri sniang leh sboh ait sniang, lei ki ri syiar leh sboh ait syiar. Ngeit jan em wi leh phi u dang pynemkam ïa kita to nongrep. To ïa kata. Em ïa kum em pynemkam sboh ait masi ait syiar ait sniang jan em. Duk wa thuh bai. Nei te daw. Phylla phi ban dei sngi leh nga leh mynta hani, wa toh kam wi ni ko em mynta ha ka kam rep ka riang nongti. Lada toh ka nongri, jingri ri heh leh. Katto katne tylli ki syiar, katto katne tylli ki sniang, em bai phi jingkata. Te ong backyard farming. Na kitu leh ïoh myntoi phi, khajiak khajuk. Nei bynta wow pynheh pynsan ïa u jingthung ïong phi. Ïa u man kupi, ïa u man ïa nem, ïa u man slar, ïa u man ïa u jait jait jhur kiwa. Nga phi ba. I nga phi dawai, ka ïaw dawa phi, da waroh. Nei wan u em ka ïaw, nei wan em ka hat, lada em phi ki nongpynmih ka ïaw. Kiwa rep. Kiwa rep ïa kine ki lait pynmih ïa u soh roh. Ki ong ïa kane phi toh kiwa ïa kita ki nutrients, vitamins kiwa ïa ïarap ïa ka doh ka phad ïong i ïa u ïa fight kine. Te daw wa wan ne phi ïa u pynsñiaw phi wa kane ka kam kawa leh phi shisien shisien jong ki bru, oh, nongrep sñiaw, ïoh sñiaw, ngam sñiaw man proud ki man ki. Hynrei nga wan na khmat phi to phi u ong heini to sñiaw sarong phi. To sñiaw sarong phi ïa ini kam leh phi. Namar lem em kam phi. Ne wan ïoh ïa kine ki soh, ïa u bha, ïa u miat, ïa u bam, ïa u e, kata ki vitamins ki u bun hapoh e. Ne wan ïoh ïa kine ki spice, kine ki chyrmit, kine ruh lem em kam phi, ko u e, ïa u pynbha pynmiat ïa kata ki met i phad ïong i katne. Kam ong i katne ki bam kiwa speed, kiwa chna ki mo, kiwa speed ba ju mih, hynrei duna ki kata ki nutrition. Te nga heini step kwah pynshlur ïa phi. Pynshlur ïa phi waroh kiwa em ïa kane kam, ïa u kreh phi ïa kane kam ïong phi, dei mynsiem wa sñiaw sarong. Wa ini wa leh i wanrah i ïarap i wanrah ïa kita ki miet ka phad ha ka jingbam jingdih ha ka rukom bam jingdih ïa u ïoh ïa ki lok ki jor dei chait dei khiah dei vitamins ki biang hapoh ka doh ka phad ïong ki. Te ne ka step kamwa dei peit lang heini, kamwa encourage lang ïa phi. Ha bun hei ini ni juk katni, rap nga ïoh rap ha ka age ki ïong nga wa chapoh, ki wa chaneiñ rap pher. Katni ka rukom bam bam dih ïong i hapoh, pun heini nga pun ha Jowai la nga ïoh rap pher. Te tip da liang nga ïoh rap duna kane ka chet tam pynai, rap duna kane ka chet wan, rap duna kane ka chet chru, rap da rukom i dang khian ngam te katni nga ïoh rap hiar. Te boi da liang department kitu ki ju bam ïong chwa ha ïong sem nga ïoh duna kitu la man ki em kam pynmih u ïarap ïa ka met ka phad ka ïong i. Te ne ka step i weng shisien ka jingïaroh ïa ka department ïaroh kawi ba ïa ka organize ïa kane ka exhibition. Wei na liang ïong nga ne kwah u buh ïa ka jingkyntu wa ïoh kane ka por ka ma da klam ni kine ki sahep da klam ni. Ïa phi kat u dang lai ka por ïa u man phi up to date. To u leit thoh jingtip, ïa u leit shlur u mih sha ki, leit kylli. Nga skhem ma la dei jingkylli ïong phi wan ïa phi u ki la ïa batai ki phi kam wan u pynbha pynmiat ïa ka rep ka riang ïong phi ïa kine ki por dep. Te ne ki por step i khublei shisien ïa waroh hi. Wei kam ong ne nga wan hangne ïa kwah kawei ka message ba u e phi wa phi ham kheiñ sñiaw down ite wan leh wan wan hynrei kynmaw bha. Phi toh kiwa pynbiang pyndap ïa kita ki nutrients mo. Sñiaw sarong ïa kam yong phi. Kreh dei wa bha, leh dei miat ïa ini kam, rung rep wa thung tep yong phi. Ngeit skhem mo. Leh dei em phi, i ki bru ki lem em u ïa pynbiang pyndap amni, mem ïa u pynman, mem ïa pynbha ïa ka bam ka dih, ïa ka u chna ïa ka met ka phad yong i leh dei wa chait ka khia. Te liang nga dei te kyntien, e khublei bisen waroh, ïa waroh ki da.